us to the eternal road. Dap da ka jingsngew ïa U Blei, ba shisien ngi ïoh ban ïakynduh biang kumne ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Amen. Pule bad nga ha kane ka por na ka gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 33. U la kren ïa kawei pat ka pharshi ha ki. Ka hima ki bneng ka long kum u thiat, ïa uba ka la shim ka kynthei bad ka la btep ha ki lai pyrha u puraw, tad ynda u la siep baroh. U Jisu haba u kren, u kren beit da ka pharshi. Bad ka pharshi ka jong U Trai ka dei ka pharshi kaba ngi lah ban sngewthuh. Te kane ka pharshi kaba ngan kren ha kane ka por teng teng lehse namar ngim ïadei eh ha ka por ka jong U Jisu ban sngewthuh ïa kata. Hynrei nga ngeit ba U Mynsiem Bakhuid un pynsngewthuh ïa ngi shaphang uta u puraw. Ba ka Baibl ka ïathuh hangne, u ong ba kane ka pharshi ka dei beit ka hima ka jong U Blei. Ka long kumwei? Thiat ïa kaba la shim ka kynthei ba la btep ha ki lai pyrha u puraw. Phi, haba shet jingshet, lada khleh bad u thiat, uto u kpu u siep. Ba dei ta la khot u thiat u yeast. Te dei ta haba kane ka kynthei ka shim une u thiat, ka khleh ha une u kpu, une u kpu u siep. Bad ka Baibl ka ong ha ki lai bynta jong uta u puraw, ha kita ki lai pyrha u puraw, u siep uta u kpu. Ka mut shisien ba la ai thiat, ka pynheh, ka pynïar bad ka pynibang. Hooid, ka ktien ka jong U Blei, U Jisu ruh u ong ba wat nym pdiang ki thiat ka jong Pharisi. Kane ka long negative, hynrei ha kane pat ka long positive. Kumba ka hima ki bneng ka long beit kumta u thiat. U dei uba bha u thiat, uba la shim kane ka kynthei ba ka la btep ha ki lai pyrha u puraw, tad ynda u la siep. Kane ka kynthei ka kren ïa ka balang. Namar ka kynthei ka dei ka kurim ka jong U Khrist. U Khrist u nang leit kurim. Ka kynthei ka dei ka balang kaba kren ïa nga bad ïa phi. Hooid, ha ka jinglong doh ngi lah ban long ki shynrang, ngi lah ban long ki kynthei, hynrei ha kaba kynja mynsiem ngi dei hi ka kurim ka jong U Khrist. Amen. Phi dei kiei? Phi dei ka kurim, ong, I am the bride of Christ. Nga dei kiei? Ka bride lane kata ka kurim ka jong U Khrist. Bad ka dei ïa ngi haba ngin shim ïa une u thiat. Ba u thiat ka kren ïa kata ka bor kaba lah ban pynsan ïa ngi, ka bor kaba lah ban pynitynnad ïa ngi, ka bor ïa kaba lah ban pynheh ïa ngi na kata ka bym long ei ei. Bad kane ka kynthei ka dei ma nga bad ma phi ïa kaba ngi dei ban pdiang ïa kata kaba long ka ktien ka jong U Blei. Amen. Bad haba ngi pdiang ïa ka ktien ka jong U Trai, kumta ka jingim ka jong ngi ha ki lai bynta kin heh, kin itynnad, kin siep. Bad ha ka jingim ka jong u briew ki don lai bynta, kata ka dei ka met, body, soul, ka jingim, bad ka spirit, mynsiem. Te dei hangta haba ngi kum kata ka kurim ka jong U Khrist, u kwah beit ba un ïohi ïa ngi ba ngin itynnad, ba ngin iphuh. Ym dei ba ngin shu make up, mo, ha ka sngi ïathoh, bun kam ha ki nong make up ïa kato ka kynthei, mo. Te dei hangta la pynitynnad namar ba ka dei ka briew kaba kyrpang ha kata ka sngi, namar ba kan leit ban ïakynduh ïa uta u kurim jong ka ba kin poi sha kata ka jingpynskhem ïa kata ka jingkyntiew kurim bad ka dress jong ka nadong shadong la pynitynnad. Hynrei U Trai u kren hangne ïa kata kaba kynja mynsiem jong ngi, hato ngi pynitynnad ne em? Hato wat ïa kata ka doh ka jong ngi, na ka jingleh jong ka doh, ha kata ka jingim ka jong ngi, kata ka soul ka jong ngi, ka spirit ka jong ngi, hato ngi pynitynnad ne em? Namar ba ngi dei ka kynthei, ba ngi dei kata ka kurim ka jong U Khrist. U Khrist u ong, haba phi ïoh ïa une u thiat, pynsiep ïa lade. Ym ju don u thiat uba na kaba heh u pynrit, u thiat u pynheh beit. Te dei ta ha ka jingim ka jong ngi, haba ngi pdiang ïa ka gospel, haba ngi pdiang ïa ka ktien ka jong U Trai, U Trai u khmih lynti ba ngin siep. Amen. Ka mut ha ka jingnang ka jingstad, ha ka jingsngewthuh ïa ka ktien, ha ka jingsngewthuh ïa U Trai, ha ka jingsngewthuh ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem, ka mut ngi hap ban siep, ngi hap ban san, ym dei ban sah sah kumjuh. Te dei ta ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, nyngkong ïa ka doh. Hooid, ka doh. Haba phi pdiang ïa U Jisu Khrist ha kata ka sngi, uba ïong mynnu ka la lieh. Ne shi ka la lieh ne. Ka pdiang Jisu la bha briew noh. Lane ba sngaid la raikhoh, lane ba lyngkot la jrong noh. Lehse ha ka sngi ba u pdiang ïa U Jisu Khrist u kylla Mister India noh. Ne Miss World. Ka dur sah beit kumjuh, dei ba syndem syndem hi. Dei ne em? Lada jrong jrong, lyngkot lyngkot, sah kumjuh kata ka dur ka met ka jong ngi. Hynrei ngam kren ïa kata ka physical appearance. Hynrei ka ktien ka jong U Blei kren ïa kata ka met ka jong ngi. Hato ngi aiti ne em kum kata ka jingkñia ka jong U Blei? Ka jingkñia kaba khuid, ka jingkñia kaba U Trai u shem sngewbha ïa ka met ka jong ngi kaba ngi sahnarphna na ka met man la ka sngi. Ba dei hangta haba U Trai u peit shuh ïa ka met ka jong ngi. Hooid, lehse mo, ha kaba kynja doh, u samla un itynnad ïa ka samla namar u peit shuh ïa ka met jong ka te. Kaba ha briew, ba ha briew. Katkum ka jingitynnad jong u kein. Hooid, baroh khoit ngim itynnad ïa kajuh ka briew. Ne ka briew kan ym itynnad ïa kajuh ka briew namar ta da la kulmar ka ïew. Da ka jong ka jong i itynnad. Hynrei ka jingitynnad ba nyngkong, nga tharai phin ïa mynjur bad nga, phin peit shuh nyngkong ïa ka dur jong ka ka long kumno, dei ne em? Kumno ne samla, khynnah samla kumno? Phi pdiang la ka pdiang tharai. Ka biang wei kane, he? Kynthei ruh biang la ka biang ne. Ngam tharai ba phin shu pdiang kumta. Phin peit shuh ïa ka dur shabar. U long kaba kumno. Lane mo? La ïa pynïasyriem. Ba ngi don la ka jong jong ka khmat. Ba kata ka dei ka jingshisha. Hynrei ha khmat jong U Trai, haba u peit ïa ngi, ïa ka met ka jong ngi. Hooid, ha ka jingshisha ngim dei eh kaba itynnad, ngim dei eh kata kaba bhabriew. Hynrei U Trai uba pynbhabriew ïa ngi. Amen. Ba dei tang ka ong ïa phi, lada ngi don ka jingïadei kaba shisha bad U Trai, ka jingim ka jong ngi ka kylla, wat kata ka jinglong doh jong ngi ka kylla, namar ngim im shuh katkum ka pyrthei kane ka doh ka jong ngi. Te dei tang haba ngi bam, haba ngi dih, haba ngi kren, kaei kaei kaba kynja doh kam long shuh. Dei hangta ngi la kylla dur, namar ngi ïoh ïa U Jisu Khrist uba pynkylla dur ïa ngi. Amen. Ka ktien jong U Blei ka ong ngin aiti noh ïa ka met ka jong ngi kum ka jingkñia kaba im. Kane shu ka met, ka jingkñia kaba im, kaba khuid, kaba pynsngewbha eh U Blei, kaba long kata ka jingshakri kaba jam mynsiem. Pleng da kane ka kynja doh ka jong ngi, ka dei ka jingshakri kaba jam mynsiem pleng. Te dei ta kaei kaba ngi bam, kaei ba ngi dih, kaei ba ngi kren, kaei ba ngi pyrkhat, hato kata kaba ïohi, kata kaba kynja doh kaba ngi lah ban ïohsngew, hato ka ïadei dur ne em bad ka ktien ka jong U Blei? Ba dei tang ka ong ïa phi, ha kaba kynja doh haba ngi shakri U Blei, ka dei kata ka kynja doh ïa kaba ka nang troiñ noh kata kaba kynja doh. Hynrei kata kaba kynja mynsiem ka nang ïaiphuh man la ka sngi. Te dei tang u briew uba rim, ong ka ktien ka jong U Blei, un uba troiñ ba un nang ïai troiñ noh syndon, ba ngin kup ïa une u briew uba thymmai, uba nang pynthymmai ïa ngi. To ngin pule ïa kane ka por, Ephesus ka lynnong kaba 4, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, ngin pule ïa kane ka por. Lada shisha phi la sngewthuh ïa u, ba la hikai ïa phi ha u, katkumba ka jingshisha ka long ha U Jisu, uba phin buh noh shaphang ïa kata ka jinglong jong phi kaba mynshuwa, ïa uta u briew ba tymmen keiñ, uba nang pyut katba kum kata ka jingkwah ka jingshukor, bad ba un pynthymmai ïa phi ha ka mynsiem ka jingmut jong phi, bad ba phin kup ïa u briew ba thymmai, ïa uba la pynlong ha ka dur U Blei, ha ka hok, ha ka jingkhuid, ha ka jingshisha. Kaba mut hi hangne ba uta u briew ba tymmen jong ngi, kata ka jinglong tymmen ka jong ngi, kata ka jinglong pyrthei ka jong ngi, ka dei kaba nang pyut, ba nang pyut, ka dei ban pyut noh ruh hi ruh. Hynrei haba ngi shim ïa une u thiat, kata kaba pyut kan pyut noh, bad kata kaba thymmai kan nang ïai siep bad kan nang ïai itynnad, kan nang ïai heh. Ba dei hangta ka jingim ka jong ngi ha ka sngi, nga sngew ba kata ka sngi ba phi pdiang ïa U Jisu Khrist, nga ngeit ka jingim ka jong phi ka kylla, ba haba ki briew ki peit ïa phi pat, kin ïohi ba phi ïasyriem ïa U Jisu. Amen. Te dei hangta lada ngi ngi don bad U Trai, ka mut ngi sma Trai, ngi sma Jisu. Te dei hangta ka dur jong ngi ruh, lada ki briew ki peit, ki ong, ni i khong hi U Jisu. Te dei hangta kata wat ka physical appearance jong ngi, wat kata ka jinglong ka jong ngi, kata kaba ki briew ki i, kin ïohi ïa U Jisu ka jingim jong ngi. Te daw im ka jingim, te daw ka jingim jong u Khristan ka dei ban long ka jingim kaba kmen. Praise the Lord. Balei ngi kmen? Ba ngi don ïa U Jisu. Balei ngi kmen? Ba ngi don ïa une u baieit. Balei ngi kmen? Namar ngi don ïa une u bakhraw ba don bor palat, ba une u dei u Syiem ki syiem, u Trai ki trai, ba ngi long ki khun ki jong u kum ki khun. Ba lada u dei u khrim, ngi dei ka tnga ka jong u. Ba lada ngi dei ki nongtrei, u dei u malik jong ngi. Babha, u isynei. Amen. Te dei tang ngim khuslai. Bun sien ba ngi bud ïa U Jisu, ka dur pat ne jingisakthur, ka jingim ruh kaba isakthur. Mih kop ban ong ba ki dei kiba ngeit. Kiba ngeit jingshisha ki dei kiba kmen. Amen. Te ka daw ngi kum kiba ngeit, ngi hap long kiba ngeit, kiba kata ka jingngeit ka jong ngi kam dei kaban rit, hynrei kan long kaba khraw. Amen. Wat ha kata ka jingleh ka jong ngi kaba kynja doh, kam nym dei shuh ban ïasyriem bad ka jong ka pyrthei. Haleluya. Te ka daw haba ngi leit hangno hangno, haba ngi don hangno hangno, kata ka jaka kaba ngi don ka dei ban long ka jaka jong ka jingkhawai. Kata ka jaka ka dei ban long ka jaka jong ka jingkmen. Wat kita kiba sngewsih, haba ki don ki shakri ki jong U Blei, ka tngen ka mynsiem ka jong ki. Dei tang kwah ong ïa phi, phi ba ngeit phi don hangno hangno. Tang phin long ka jingkmen ïa kata ka ïing. Amen. Ym dei ban ong, hani ki sngi lei, la ïalap ïa tang mrad khlaw. Mrad khlaw, mrad khlaw. Shu ïohsngew mano ma la kyndeh mynsiem. Ba la kyndeh mynsiem, la ring mynsiem shuh. Balei ba tieng? Ba sngew sheptieng. Namar ka pyrthei ka pyntieng bha. Mo nga la ju ai kata ka jinghikai. Fear. F-E-A-R. Fear. Ka mut aïu? Ka dei ka false evidence appearing real. Ka dei ka false evidence. Ba shu pyni ïa ngi kumba dei. Tang ba kam dei. Hallelujah. Te dei tang ngi kum ki bangeit. Lada ka dei kata kaba ha kaba kynja doh. Jingpang, jingshitom ki wan. Ngim dei ban sheptieng. Hynrei ngi dei ban kmen ba ngi don ïa u Jisu u nongpynkhiah u bakhraw. Amen. Hallelujah. Namar balei ngi tip ïa kane kawei. Ba haba ngi don ïa u Jisu, ka snam ka jong u Jisu ka treikam ha ka jingim ka jong ngi. Kan ym don ka jingpang, kan ym don ka ksuid, kan ym don kaei kaba lah ban teh ban khum ïa ngi. Namar ka ksuid shu ong Jisu, leit noh phi. Te dei tang kwah ban ong ïa phi lada phi long ki bangeit, lada ka wan ka jingpynshoi, shu ong Jisu, ka ksuid la her ngut. Namar balei, haba phi khot ïa ka kyrteng ka jong U Trai, kumta un pynim ïa phi. Amen. Ong Jisu, phi ïohsngew ka wan jingpynshoi to, la wan te ki jingbrai, la mlien ban brai, sha ting ning ning, la wan jingbrai, ting ning ning ning, shu ong Jisu. Shu wan u Jisu te. Shaei shuh kata ka jingbrai kan wan, ka la krat, ka la phet lut. Namar balei ka tieng ïa ka kyrteng ka jong u Jisu. Amen. Te dei tang phi shakri U Trai, shakri. Nyngkong ka dei haba kynja doh. Ka mut la kylla ka rukom leh ka jong ngi, ka rukom peit ka jong ngi, ka rukom sngap ka jong ngi, ka rukom ngeit ka jong ngi. Ka mut haba ngi shakri U Trai, ki briew kin ïohi ïa ka dur ka jong u Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Amen. Kam myntoi ngi mynshuwa, ai jingbhabriew u Jisu un ïa nga. Hynrei haba dom te ka dur long kum Soitan na. Ka lok la jong lei i kum tu nongshun bak beit shoh beit. Kata ïa leit ba just sing hallelujah. Na kyndong kyndong ap. Tang ka lok ka tip. Ka lok ka tip namar ba la i jingbitar tu lok em long kumno. U lok ba khmat pastor kum angel beit. Hallelujah. Pastor. Hynrei tang ka lok ka tip. Ta ka daw ngim lah ban long arsap lada ngi la pdiang ïa U Trai. Tang kita ki bym pat ïoh ïa U Trai ki dei beit kumta kum uta u puro u bym don ïa u thiat, hynrei haba ngi don ïa u thiat, kata ka jingim ka jong ngi ka kylla, ka sihep, ka pynitynnad, ka pynkdang ruh ïa kiwei. Lada ym don u thiat ym dap te ban bam, lada don thiat la sihep la heh, la ïoh ban ïa bam kham bun. Amen. Te dei ta ka jingim ka jong ngi, hallelujah. Ka dei ka jingim jong ka jingkyrkhu. Ta ka daw kaei kaei kaba ngi leh, lada ka dei ha kaba kynja doh, ngi leh ba kiwei kin ïoh jingkyrkhu. Amen. Te dei ta kynmaw ïa kane kawei, haba ngi pdiang ïa u Jisu, ngim ïa long shuh ban pynsyriem lade ryngkat bad ka pyrthei, kumba ka ktien ka jong U Blei, ka shithi sha ki nong Rom, lynnong ba 12. Ngim dei shuh ban pynsyriem lade ryngkat bad ka pyrthei. Lada phi kwah ban jop ïa katei ka jong ka pyrthei, phi hap ai beit da u Jisu Khrist, phim dei ban ai da ka pyrthei. Te ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi. Haba ngi pdiang ïa u Jisu, haba ngi shakri ïa U Trai, ngim lah ban pynsyriem da kiei kiei jong ka pyrthei. Amen. Ngi jop ïa ka da ka gospel. Te dei ka dei ka gospel, ka gospel ka long very attractive. Bun sien ngi sngew ba ka gospel kam long attractive. Ka gospel ka dei sha kaba long attractive namar ka dei ka good news. Ka dei ka khubor ka jong U Blei, ka jingïeit ka jong U Blei ïa ngi. Bad ha kane ka pyrthei ki briew ki kyrduh jingïeit. Ngi donkam ban ai ka jingïeit ka jong U Trai. Mynta tang ka jingïalap na ka por sha ka por. Ba u briew hi uba kylla ba mut namar u tieng dujok em. Tang shipor un kylla. Sa shiphang u poi biang sha u dujok. Hynrei u briew uba kylla namar u ïasngewthuh ïa ka jingïeit ka jong U Trai, uta u ïaineh bad U Trai. Uba tieng dujok u poi biang sha u dujok. Hynrei uba mad ïa ka jingïeit U Trai u don bad U Trai. Namar ba ïeit te ka mut ïa don lang em. Hallelujah. Lada don pdeng jong phi ba kylla ba mut hangne, ba ong, ïoh nga poi dujok, ngan pyrshang ban im bha, ngan pyrshang ban im riewblei. Sa tang shiphang wiu poi biang sha dujok. Namar ngim im ban shakri U Trai ba ngin lait na dujok. Ngi shakri ïa u namar ngi la dep lait na dujok. Ym dei ba ngi shakri ban lait na dujok. Ngi shakri namar ngi la dep lait. Ngi shakri namar ngi sngewnguh. Ngi shakri namar ngi sngewieit. Ïa ba ngi sngewthuh ba ngim lah ban siew kylliang da kaei kaei. Trai leh ka jingim jong ngi. Hynrei tang ban shu ïeit ïa u. Amen. Ba ngin shakri ïa u namar ngim lah ban siew kylliang. Te dei tang ngin shakri ba U Trai un ïoh ïa ka jingmyntoi. Ba U Trai u leit sha bneng u pynkhreh ïa ka jaka shong na ka bynta jong ngi. Ba U Trai un ym sngewsih ha kata ka sngi. Ïa kaba la dep pynkhreh, ki briew kim don. U Trai un ïam, un sngewsih. Ba ka dei kata ai ba ma ngi ngin long ka jingkmen ka jong U Trai. Amen. Katba ngi don ha ka pyrthei, to ai ba ka jingim ka jong ngi kan long ka jingim, ka jingim kaba dap da ka jingkmen, ba ngin shakri U Trai da ka jingkmen, da ka jingïeit. Amen. Te dei ta ka jingim ka jong ngi kaba kynja doh, to ai ba kan long kaba la pynkylla dur ïa lade. Kan im beit ka jingim kaba long beit ka jingim jong kaba bah diengphna. Haleluya. Mynta u sngi nang hikai ïa kata. Lada u nga u dang don, ka mut une u nga em. Shu don ki briew, Mister I never die, ma nga. Tang ka jong nga. Nga dei ma nga uba hok duh. Nga dei ma nga, tang ma nga uba nang ban kren. Ne tang ka jong nga kaba biang duh, uta u nga u la ngam. Hynrei lada ngi minus noh uta u nga, ngi pynduh noh uta u nga, ka kylla ka diengphna. Bad ha ka diengphna ngi ïap noh ïa uta u nga. Bad ha ka diengphna ka dei ka sign plus. Plus, pleng ka ai addition ïa ngi. Ka ai jingkyrkhu ïa ngi pleng haba ngi kheiñ duh noh ïa kata ka lade. Te dei ta ka ktien jong U Blei kan ym bakla ba ka ong ba suk kata kaba ai ban ïa kata kaba pdiang. Ka mut lada phi ai, it's more blessed ban ai. Namar phi minus ïa lade. Ïa phi minus ïa uta u ai. Pleng phi ïoh addition ha ka jingim ka jong phi. Peit Petros um pynphai da khongpong. Haba la pynphai da khongpong ka diengphna ka jong u Petros, ka la multiplication. Ba dei ta la multiply kham bun sha ka hima ka jong U Blei. Ba dei ta ka jingim ka jong ngi ka dei ka jingim ba ngin minus beit uta u nga. U Jisu un im hapoh jong nga. Ym dei ma nga ngan im hi da lade. Tang shu im hi da lade, kin ym lah ban don ha ka hima ka jong U Blei. Te dei ta U Trai u ïeit ïa ngi. Bad u kwah ba kata ka jingim kaba kynja doh jong ngi nyngkong ka long kaba aiti ha U Trai kum ka jingkñia kaba im, kaba khuid, kaba pynsngewbha ïa U Blei. Ka jingim kaba U Trai u shem sngewbha. Amen. Im ka jingim jong ka sacrifice man la ka sngi. Ka jingim kaba kynja mynsiem pat. Phi tip ka jingim kane ka soul ka jong ngi. Hapoh u briew, nga shu kren ïa kata, nga ong ba hapoh u briew ka don beit kata kaba long natural ha u. U briew ba shapoh, kata ka soul ka jong u briew ka dei beit ka soul kaba la dep hap ha ka pop. Kaba la hap ha ka pop. Fallen soul. Kane ka soul ka jong ngi ka donkam ïa ka jingpynim. Bad dei hangta sa kaba ar ka bynta jong u puro ka long ba ngin focus mynta ha kata ka soul ka jong ngi. Ba ka Baibl ka ong ym don uwei ruh uba hok em, ym don uwei ruh. Namar ha u briew ka don kata ka sin nature. Ha ka soul ka jong u ka don ka sin nature. Ba kane ka sin nature ka dei kata kaba pynlong ïa u briew ban leh pop, ban ïai leh pop, ban ïai leh pop, ban ïai leh pop. Namar ba u long u mraw jong ka. Ba nga ainguh ïa U Blei ba haba ngi ïoh kum kata ka kynthei, haba ka pdiang ïa uta u thiat, ha kaba pdiang ïa ka gospel, pleng kata ka jingim, kata ka soul jong uta u briew ruh ka sdang ban flourish, ka sdang ban kylla. Kan ym dei shuh ban sah tang ita i puro, hynrei u nang sip, u nang kylla, ba u nang sma u bih. Ka ktien jong U Blei ka ong, lada ngi pule shithi ba nyngkong sha ki Korinth ka lynnong ba 7, kane ka dkhot kaba 22 ka ong, namar uta u mraw ïa uba la khot U Trai u long uba laitluid jong U Trai, kumjuh ruh uta uba laitluid ïa uba la khot u long u mraw jong U Khrist. La siewspah kein ïa phi da ka dor, te wat long phi ki mraw ki briew. Ka Baibl ka ong ba ngi mynshuwa ngi dei ki mraw, ba ki mraw ïa kiba la khot da U Trai. Bad haba U Trai u la khot ïa ngi, ngi la kylla long kiba laitluid ki jong U Trai. Haba u la khot ïa ngi, ngi long kita kein ki mraw ki jong U Khrist. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, ngi dei ki mraw jong ka pop. Hynrei namar U Jisu Khrist, namar ka gospel, ngi la lait na ka jinglong mraw. Te dei hangta ka wan kata ka divine nature ha ngi, lane kata ka jinglong mynsiem ha ngi. Ba kane ka jinglong mynsiem ka dei ban sip na ka sngi sha ka sngi. Katba nang sip ka jinglong mynsiem ka jong ngi, kane ka pop ka nang rit, ka nang rit, ba ka nang ïap. Amen. Bun sien ngi kheiñ sting ïa kata ka kynja mynsiem. Kynmaw ïa kane, kaba kynja mynsiem kumno ngi nang pynsip, ka dei ka gospel ba ong ïa phi. Ba kane ka gospel ka dei kata ïa kaba ngi ngin hap ban bam ïa ka man la ka sngi. Hap ban bam. Kynmaw ba u briew u mih na ka khyndew. La thaw ïa u briew na ka khyndew, bad na bynta kane ka khyndew, na bynta kane ka met, U Blei u ai ruh na ka khyndew hi. U ai u jhur u jhep, ka masi ka doh, baroh ka mih na ka khyndew. Bad ïa kane ka doh la ai da ka doh ba kan im. Hynrei na ka bynta ka mynsiem, u ai da ka ktien kaba la pyrsad da u mynsiem jong u. Te dei hangta lada ngim bam ja shi sngi, ne ar sngi, lai sngi, ne da kham bun ïa kata ngim dih um, lada ngim bam, kaba mut uta u briew un ïap, la thikna beit ba un ïap. Te dei hangta lada ngim bam ïa ka ktien ka jong U Blei, lada ngim dih ïa kane ka um, bun sien ngi long tu klong, ngi pynap te pynap, ka kor don ne, li pynap shane sharud. Dap hi. Ap to. Ka kor la tuid la ka jong, khiew don shawei. Oh, balei tam thap kano kano. Namar balei, ba ngim don in the right track. Ba ngim don ha kata ka jinghikai kaba dei. Ba bun sien ngi kum ki Khristan, ngi kam beit lade. Ngi la pdiang ïa u Jisu. Tang ba ngi ong beit, ba ngi kiba pop, kiba pop, kiba pop. Hooid ngi dei ki nongpop. Tang lada ngi ong kiba pop, ka mut ka hok ka jong U Trai kam pat wan ha ngi. Tang dei ta haba ngi don at the right track, ka biang ka position ka jong ngi, ka mut to ka um ka mih phur ngi pynap ïa napoh, to khiew shiphang la dap. Te dei ta ka jingim ka jong ngi ka dei ban dei ha ka point kaba dei, ha ka jinghikai kaba dei na ka ktien ka jong U Blei. Lymda kumta ka jinglong Khristan jong ngi ka long lehnoh baroh. Ka jingngeit ka jong ngi ka long thala thaleng lada kam ïadei bad ka ktien ka jong U Blei. Te dei ta haba ngi pdiang ïa u Jisu Khrist, kynmaw ba kata kaba kynja mynsiem ka jong ngi ruh, kata ka divine nature ka jong ngi, ka dei ban nang san, ka nang san, ka nang san. Ngi nang sngewthuh ïa U Trai, ngi nang ithuh ïa U Trai. Bad katba nang ithuh, katba ngi nang jan, nga shu ai kata ka nuksa, katba ngi nang jan, shu buh ngi jngai na uta u lum ba heh em, ngi jngai ngi i uta u lum ba rit, hynrei katba ngi nang ïaid sha U Trai, kumba u long uta u lum, ngi ïaid sha jan u lum, ngi nang i uta u lum, nang heh, nang heh, nang heh. Bad kata kaba ngi nang jan sha U Trai, ngi nang i ka jingkhraw ka jong U Trai. Amen. Te dei ta ki wan ki jingeh, ki wan ki jingïaleh, ki wan kiba kumno kumno ruh, ngi i U Trai ba khraw em, ngi i U Trai ba don bor, ngim tieng. Kine ki sngi briew ki shu don beit kita ki panic attacks, shu attack beit kita, shu, namar balei? Ba kata ka mynsiem ka jong ki, ba kata ka soul ka jong ki ka dang dei beit kaba rit, hynrei lada ki la long kiba khraw, ba kata ka divine nature ka don ha U Trai, ki i kiei kiei ruh kim tieng. Amen. Namar ki tip ba ki long ki jong U Trai. Ka mut kane ruh ka ai bor ïa ngi ba ngin jop ïa ka pop, ngin jop ïa ka jingïaleh ka jong u Soitan, ngin jop ïa kita ki jingpynshoi ka jong u. Namar haba ngi khlaiñ ka divine nature, ka mut ka sin nature em ka long beit ha ki kjat. Te dei ta ka ktien jong U Blei ka ong, u la ai ïa phi ka bor, u la ai ïa phi ta ka iktiar kaba phin ïuh roit ïa ki bseiñ, kin nang tham hapoh ki kjat jong phi. Kiei, ïa ki jingpynshoi, ki bor bymman ki long ha ki kjat jong phi. Bad ka ktien jong U Blei ka ong, to pule bad nga ha kane ka por, Rom lynnong ba 16 dkhot 20 ka ong kumno. Te U Blei ka jingsuk un pynlwet jin shen shen keiñ ïa u Soitan hapoh ki kjat jong phi. Ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi, to kan long lem bad phi. Okay? Ka jingaiei ka jong U Trai. Phi, U Blei ka jingsuk un pynlwet jin shen shen ïa u Soitan hapoh ki kjat jong phi. Ka mut dei U Trai uba ai ngi ka bor ban pynlwet jin ïa u Soitan. U Soitan um dei uba khraw. Dei ta haba ngi don ïa U Trai ha ka jingim ka jong ngi, ka bor ksuid kam lah ban ïaleh ïa ngi. Ka bor ksuid, ksuid ym long ei. Ka pop kam long ei. Namar ngi la ïoh ïa ka hok ka jong U Blei. Amen. Ba kumno ngi ïoh? Namar ba ngi ngeit. Ngi ngeit. Te dei ta ngi hap ban sngewthuh ba pleng ka dei ka jingngeit ka jong ngi kaba pynlong hok ïa ngi. Kumba u Abraham u la ngeit, bad kumta la ñiew ka hok ha u, ong ka ktien ka jong U Blei. Shithi Rom lynnong ba 4, ka dkhot kaba 3 ka ong, namar kumta kata ka jingthoh ka ong, u Abraham te u la ngeit ha U Blei, bad ïa kata la ñiew ka hok ha u. Ba u la ngeit. Ka ktien jong U Blei ka ong kumta, uei uei uba ngeit ha U Jisu Khrist, u long uei? Un ym jot shuh. Hynrei un ïoh ïa kaei? Ïa ka jingim bymjukut. Ka mut kane ka jingim ka jong ka soul haba ka la im. Te dei ta ngi leit ban isynei ïa kiwei ruh, ban pynim ïa kiwei kein. Amen. Haleluia. Te dei ta ngi hap ban nang ïasan, nang ïasan wat ha ka jingim ka jong ngi, ha ka soul ka jong ngi. Ba ngin sngewthuh ïa ka jingpynim ka jong U Trai ba pleng u la pynim ïa ngi. Ba ngin long ruh kum uta u puraw. Ba ngin lah ban sam ïa kata sha kiwei, ba kiwei ruh kin ïoh ban bam lang ïa kata kaba ngi la ïoh diang ïa ka jingim na U Trai. Amen. Ngin ïa kren sa kaba lai, kaba lai ka kren shaphang ka mynsiem. Te dei ta haba ngi ïoh ïa ka gospel, ngi ïoh ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ngi ïoh ïa ka jingstad na U Blei, ngi ïoh ïa ka jingshemphang na U Blei. Bad haba ngi ïoh ïa kane ka jingshemphang na U Blei, ngim ngeit bieit. Amen. Mynta em bun ki briew ki ong beit, U Trai u ong ha nga. Te bun ki briew ba la ong Trai te, te la dei mat. Teng teng ngi sngew beit namar ba dang lung te ha kata kaba kynja mynsiem, ngim sngewthuh ka dei na U Blei ne ka dei na u ksuid. Sha shet ne. Te ha kine ki sngi kynmaw ïa kata. Bun ki briew ki ong beit ba U Trai u ong ïa nga. Tang ba la ong ba u dei U Trai, kam mut ba la dei U Trai. Ngin ïa pule ka ktien ka jong U Blei kane ka por. Ka shithi kaba nyngkong sha ki nong Korinth ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 5. Ka ong, namar la ki don te ïa kiba la khot ki blei, la ha bneng ne ha ka khyndew, Kumba shisha don ki blei shibun bad ki trai shibun. Ka mut U Blei ruh don shibun, Trai ruh don shibun. Te dei tang haba ki briew ki ong ba U Trai u ong ïa nga, phi hap check. U ong ne kam ong ne ïa phi pat. Phin kynmaw ïa kane, ha ka por kaba u Saul jong ka Tarsus u ïakynduh ïa U Jisu Khrist, haba u la kyllon ha madan, U Mynsiem Bakhuid u kren ïa u Ananias, u kren ruh ïa u Saul. Ïa u Saul u ong, u shakri jong nga un sa wan ban duwai ïa me, bad ïa u Ananias u ong, khie leit duwai ïa u Saul. Ka mut baroh ar dei ban ïoh lang ïa ki information. Ym dei ban ïoh tang kawei. Te ka daw lada ki briew ki ong ba U Trai u ong ïa nga kumta, ka mut ïa phi ruh dei ban ong lypa. Bun sien ngi sngewrem da phi ngi. Balei U Trai u kren tang ïa ki, ïa ngi ym ju kren. Ba U Trai u ong. Oi. Kumno kum ong pat ïa nga. Kynmaw, ong don shibun ki trai, don shibun ki blei. Te dei hangta ka ktien jong U Blei ka ong ba ngin da tynjuh ïit ïa ki mynsiem baroh. Amen. Ha kine ki sngi phin lap ki jinghikai kiba har rukom. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, ngi hap ban san kum uta u thiat uba don ha uta u puraw ha ka bynta kaba lai kaba kynja mynsiem ka jong ngi. In the spirit, ngi don em ïa U Mynsiem Bakhuid? Ngi ïohsngew ne em ïa ka sur ka jong U Blei? Bad dei hangta wat nym sngap than ïa ka jingbatai jong kiwei, ïoh ba ma phi ruh shah ïalam lang shata. Dei hangta ki ong ba U Trai u ong ïa nga, ïa ngin ïaleit sah noh sha khlaw. Bym rat khlaw la wan. Kitu ïa sah lang. Da poi sha khlaw. Da poi sha khlaw. Tang katno. Ki ong ba, oh, Jisu un wan noh. Te ka daw ïa rieh noh sha khlaw. Ngim don shuh ban don jingïadei bad ka shnong ka thaw. Bad ki jingïadoh. Tang ïa phet noh sha khlaw. Ïa phet sha khlaw. Wan sha pulit ruh. Ani phi i hapoh TV trai kit. Te ngam tip don footage shangto. Ki law lyngkhuid baroh khoit. Phet pulit ruh la dep tad. Ki ong ba ngim long ban leit biang sha shnong jong ki briew namar ngin pynkyntang ïa lade. Ki leh ba kumta. Khlem wan Jisu katno katno ruh. Trai khlem wan. Khaw la lut, pisa la lut, sha khlaw. Khlem lah ban long Tarzan. Te ka daw ki wan mih sha shnong da miet suki suki, ki wan ïathuh khaw la jaka bom shnong te wei. Ma nga ong. Oi, kumno mynta leh me Blei. Para shnong hi. Oi, kumno mynta. Ba lut khaw. Te ka daw wan shim khaw. Jisu khlem pat wan te. Te dei hangta phi ka long ka jinghikai bakla. Nong ïa sah sha khlaw, ma kine don tu ïa sah sha khlaw. Tieng u mrad khlaw, sah sha khlaw. Tu mrad khlaw mih nei, ym dei na khlaw. Dung ïa mih nei, ym dei na khlaw. Sing mih nei, ym dei na khlaw. Haba ong tieng u mrad khlaw. Sah sha khlaw. U Blei u la ai ki ïing paki dulan shong khop ïing. Khang bha ki jingkhang. Te dei tang ngi hap ban khang bha ki jingkhang ba jam mynsiem ka jong ngi, ba ngin ym ailad ba kita ki jinghikai mrad khlaw ban pynpoi sha ngi sha khlaw, ha ka khlaw kaba kynja mynsiem. Te dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, ai ba ngin ïoh ïa uta u thiat uba kynja mynsiem ka jong ngi, ban pynsip ïa ka jingngeit ka jong ngi wat ha kaba kynja mynsiem. Te dei tang kwah ban ong ïa phi, ngi ba ngim dei ban long emotional. Ha kine ki sngi lehse kin don shibun ki dak ki shin kiban paw. Bad ka Baibl ka ong ka por jong mrad khlaw un pynhap ka ding na bneng sha khyndew. Ta te long la dei Blei noh ita. Ah, na. Ka Baibl ka ong, lynnong ba 16, dkhot 14 kitab Jingpynpaw ka ong, namar ki long ki mynsiem ki ksuid kiba leh ïa ki dak khyllah. 16, 14, Jingpynpaw ka ong, ba ki dei ki mynsiem ksuid kiba leh ïa ki dak khyllah. Ym dei tang U Blei u leh ïa ki dak khyllah, wat u ksuid ruh u leh dak khyllah. Te ka daw phi i ba ka jam kato wat nym ngeit, namar nga ïohi ruh ha kito ki por kham mynshuwa, uto u blei thaw dih dud, dei ne em? Baroh lei ai dud lang te Khristan ruh. Te dei tang ngim dei ban long kiba bieit. Te da haba ngi ïoh ïa kane ka ktien ka jong U Blei, haba ngi don ïa kane ka ktien ka jong U Blei, to ai ba kata wat ka jinglong mynsiem jong ngi kan long kein kaba la sip, kaba itynnad, kaba sma ubih ha khmat jong U Blei. Amen. Ka roi Trai. Te dei tang kine ki sngi phi ïohsngew khubor ïa u, khubor ïa u. Lada uta u briew u ong kan long kumta, kan long, don ki briew ki ong U Trai um shym la khot shuh ïa ngi ban ïalap. U Trai u ong ba ngin sangeh noh ïa ka jingïalap. Te la sangeh. Sa tang katto katne khlem wan ruh U Trai. Khlem wan ruh te mrad khlaw ruh. Mynta ba la, oh, U Trai u la ong ma ngi ba ngin ïalap biang. U Trai uba kylla. Shipang ong ïalap, shipang ong ïalap. U Trai jong ngi u dei ba kylla. Te pule ktien jong U Blei. Malaki ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 6 ka ong, naba nga U Trai ngam ju kylla. Naba nga U Trai ngam ju kylla. Lada U Trai u kylla mo, te ni Baibl la kum bakla, ap men edit biang da kumwei da mo. Te la myndai te ka dei. Ap, ap, ngan, ish, ym ïahap shuh, ap. Paidbah. Un shna biang na kawei, un thoh biang na kawei. Lada u dei ba kylla, u dei ban leh kumta. U ong ka juk ka la kylla, ta ka daw ngan modify noh ïa ka Baibl ban pynïahap. Hynrei U Blei naduh mynta u la dep ïohi kaba kut. Ta ka daw u ong ïa kaei kaba nga la thoh, ïa kaei kaba nga la batai, nga la hikai, kan ym bakla. Amen. Bad ïa kaei kaba nga la kren, ngan ym bakla. Ta ka daw U Jisu u ong, ka ktien jong U Blei ha Hebru lynnong ba 13 dkhot ba 8 ka ong, U Jisu u long ujuh mynnin, mynta, sha ki bymjukut, un ym kylla. Amen. Te dei ta, lada phi kwah ban san, pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Wat nym sngap, wat nym ngeit ruh ïa nga ruh. Lada nga khlem ïalap na ka Baibl, wat nym ngeit ïa nga. Ta ka daw phi hap ban ngeit ïa kita ki briew kiba pule ïa ka ktien, bad ma phi ruh phi pule lang, ba U Mynsiem jong U Blei u kren ha phi, bad lada u kren ha uta u briew, ka long kumjuh, pdiang. Bad nangta kwah ban ong ïa phi, ngim dei ban long ki khynnah kiba dang khyllung, kiba dang shah pynbieit, ba dang shah ïalam bakla ha ki jinghikai, khamtam kine ki sngi kiba khatduh. Amen. Ïaroh ïa U Trai. To ai ba phin long uta u puraw, ba phin nang siep man la ka sngi, phin nang san man la ka sngi, phin nang heh, phin nang bhabriew, phin nang itynnad, phin nang sma u bih. Khnang ba phin long ka jingbam na ka bynta kane ka pyrthei. Amen. Ba phin long ka jingkyrkhu. U Blei un kyrkhu ïa ngi ha kane ka sngi kaba mynta. U Blei un ai bor ïa ngi, ngin san ha kata ka jinglong doh ka jong ngi, ha ka jingshakri ka jong ngi, ha kata kaba kynja doh. Namar ka ktien jong U Blei ka ong, ka jingngeit khlem ka jingleh ka long kaba ïap. Kumno ngi leh? Namar ba ngi leh ha ka doh. Amen. Te dei tang ngin leh ha ka jingshakri Blei. Ta ka daw ngi thap kti, ka dei ha ka doh, ngi rwai, ka dei ha ka doh, ngi dem khohsiew, ka dei ha ka doh. Ka mut da kane ka met ka jong ngi ngi pyndonkam ha ka jingshakri. Ta ka daw ïa ka gospel ym lah ban rah na kawei ka shnong sha kawei ka shnong lem da kine ki kjat jong ngi ki ïaid. Ka ktien jong U Blei ka ong ba U Trai un pynphong juti ïa ngi da ka gospel ka jingsuk ha ki kjat jong ngi, khnang ba ngin ïaid na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, na kawei ka shnong sha kawei ka shnong. Ka mut u pyndonkam ïa kane ka met ka jong ngi wat ban rah ïa ka gospel. Ka jingim ka jong phi ka nang san, ka jingngeit ka jong phi ka nang san, bad khamtam ka jinglong mynsiem jong phi ruh ka nang long ba dap da U Mynsiem bad da ka ktien ka jong U Blei. Amen. To ai ba phin long kiba san. Ong ngan san. Ngan san na bynta U Trai. Haleluia. Kumba u thiat u pynsiep ïa u puraw, ai ba ma phi ha kane ka sngi ruh phin long siep da ka ktien ka jong U Trai. Ne lei phin long dap da ka ktien ka jong U Trai ha ka jingim ka jong phi. Kynmaw ïa kane kawei, ka ktien ka jong U Trai ka hikai ïa ngi. Ka ktien ka jong U Trai ka sneng, ka pynbeit, ka pynmlien ïa ngi ba ngin ïaid ha ka hok. Bad kane ka ktien ka jong U Trai ka dei kata ka sharak ha ka jingim ka jong ngi. Ka long kata ka jingshai ha kata ka lynti ka jong ngi kaba ngi ïaid. Shisha, ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ngi haba ngi pule ïa ki Salm ba 119. Ka ong, nga la rikhop ïa kane ka ktien ka jong me hapoh ka dohnud ka jong nga, ba ngam nud ban leh pop ïa me. Haba ngi don kane ka ktien ka jong U Trai ha ka jingim ka jong ngi, ngin ym nud ban leh kiei kiei ba pynsngewsih ïa U Blei, lane ngin ym nud ban leh pop ïa ka ktien ka jong U Blei. Ta ka daw U Jisu haba u hikai ïa ngi ïa kato ka jingduwai ka jong U Trai, u ong, to ai ïa ngi ka jingbam ka jong ngi kaba ha la ka sngi ka sngi. Kumba ngi donkam ïa ka bam kaba kynja doh ba ngin im, kumjuh ruh ngi donkam ïa kane ka bam kaba kynja mynsiem ba ngin im ha ka jingim kaba kynja mynsiem. Ma ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka long ka jingim te ïa kita kiba shem ïa ka. Haba phi don kane ka ktien ka jong U Trai, ka long jingim ha ka jingim ka jong phi. Ba nga ngeit ruh naduh kane ka sngi, wat nym pynjaituh shuh ïa lade, sdang noh ban pule ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Khamtam eh haba ngi tip ba kine ki sngi ki long tang ki sngi kiba khatduh. Hei kaba ka ktien ka jong U Trai ka pynkynmaw ngi, ka ong ba kata kaba kut ka la jan. Ta ka daw ngi donkam ban khan adkar bad ha ki jingduwai ngi donkam ban ïaid. Haba ngi tip ïa kane ka ktien ka jong U Trai, nga nang ban ïaid adkar bad nga nang ruh ban ïaid ha ki jingduwai ha ka jingim ka jong nga. Lada ngam don kane ka ktien ka jong U Trai, kynmaw ba ngin shah shukor ha kiba bun bun jait. Khamtam lei ngin shah shukor ha u Soitan. Ka ktien ka jong U Trai ka pynkynmaw ngi, ka ong ba ki briew ka jong nga ki sakma noh balei? Namar ki duna ka jingtip. Namar ba ngi duna ka jingtip ïa kane ka ktien ka jong U Trai, kynmaw ngi shah shukor. Bad nga ngeit kane ka ktien kaba i pastor i ai, nga ngeit kan long ka ktien jong ka jingai mynsiem ba phin sdang ban pule ïa kato ka Baibl, ba phin san ha ka jingim ka jong phi kaba kynja mynsiem, ba phin ym shah shukor ha kiei kiei ki jong u bymman, lane ha kiei kiei jong u Soitan, lane ha kiei kiei ki ktien jong ki briew, hynrei phin peit Ka ktien ka jong U Blei ka kren ne em shaphang kata? Ba nga ngeit shisha kane ka ktien shisha kan da ngeit ka long ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Ba phi naduh kane ka sngi aiti noh ïa la ka jong ka met ka jong phi, ba kan long shisha ta ka met kaba long ka jingkñia kaba im, kaba khuid, kaba pynsngewbha eh ïa U Blei. Ngi dei ban ai ïa kane ka met ban long ka jingkñia. Ka jingkñia haei ba ngin tip ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ba nga ngeit shisha ba phi ruh na kane ka sngi phin kylla kaba mut noh, phin sdang noh ban pule ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Te ka daw ka ktien ka jong U Trai, U Jisu u ong, haba u don ha ka kper Gethsemane, haba u dang leit ban duwai, u ong to sharai bad to duwai. Sharai bad to duwai. Ngi donkam ruh ha kane ka por, kine ki sngi kiba mynta, ngi donkam ban sharai, ngi donkam ban duwai, ba ngin lait ban hap sha ki jingpynshoi. Te ka daw ka ktien ka jong U Trai ka long essential tam, ka long kaba donkam tam ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ba ha kane ka sngi ngin leit ban duwai, ngin leit ban pan U Trai ïa kata ka bor. Hooid, teng teng ka wan ka jingjaituh ba ngi pule, hynrei kynmaw ka ktien jong U Trai ka ong, nga lah ban leh kiei kiei baroh da uta uba pynshait bor ïa nga. Kynmaw, phin jop da U Trai uba don hapoh jong phi. Phin jop ïa kita ki jingjaituh, phin jop ïa kita ki jingsamthiang lyngba U Jisu Khrist uba ai mynsiem hapoh ka jingim ka jong phi, lyngba U Mynsiem Khuid jong u. Ngin leit lang ha kane ka por ban duwai na bynta jong phi. Pa jong ngi ba ha bneng, nang khuid ka kyrteng ka jong me, ngi wan ha khmat ka jong me ko Pa ha kane ka sngi, kyrteng Jisu Khrist Nongpynim jong ngi. Trai, ngi ainguh shisha ko Trai Jisu ba me kren ha ngi ko Trai Jisu, lyngba kane ka ktien ka jong me ko Trai Jisu. Ka ktien ko Trai Jisu kaba ai mynsiem ïa ngi ko Trai, ka ktien kaba hikai ïa ngi ko Trai Jisu. Ba Trai, kum ngi ko Trai kiba la khot da kata ka kyrteng ka jong me ko Trai Jisu, ngi lah ban ïaid ha ka mon ka jong me ko Trai. Ba ka met bad ka mynsiem ka jong ngi ko Trai Jisu ka lah ban pynsngewbha ko Trai tang ïa ka kyrteng ka jong me. Trai, ngi ainguh ko Trai Jisu ba me la pynim ïa ngi ko Trai, me la siewspah ïa ngi ko Trai da ka dorbah ka snam ka jong me ko Trai Jisu. Ba Trai, ngin ym kut ko Trai Jisu tang ha ka jingpynim, hynrei Trai, haba ngi ïoh ïa kane ka jingim kaba thymmai ko Trai, ngin nang lah ko Trai Jisu ban pynsan ïa lade ko Trai ha kane ka ktien ka jong me ko Trai Jisu. Hooid Trai, teng teng ko Trai Jisu ka wan ko Trai ka jingïaleh ko Trai, kane ka doh ko Trai, ka wan ka jingjaituh, ka wan ko Trai Jisu ta ka jingthait. Hynrei Trai, ai ba kine ki khun ki jong me ko Trai Jisu, Trai, ba ki la ïoh mad ko Trai ta ka jingïeit ka jong me ko Trai. Wat ai ko Trai kin man thait ko Trai ban pule ïa kane ka ktien ka jong me ko Trai Jisu. Ba Trai, me dei ma me ban pynshait bor ko Trai Jisu ha ka jingim ka jong ki ko Trai Jisu. Ba Trai, ba ki lah ban leh ko Trai Jisu da me ko Trai Jisu hapoh ka jingim ka jong ki ko Trai. Ba Trai, nga ngeit ko Trai ba ki pule ko Trai ïa kane ka ktien ka jong me ko Trai, ki wanrah ko Trai ta ka jingsan ko Trai ha ka jingim ka jong ki hi ko Trai Jisu. Ba ki dang tip shuh shuh ko Trai Jisu ïa kaei kaei kaba phylla ko Trai na kane ka ktien ka jong me ko Trai. Ba kane ka ktien shisha ko Trai Jisu ka long ta ka sharak ko Trai ha ki kjat ki jong ki ko Trai. Ka long ta ka jingshai ko Trai ha kata ka lynti ka jong ki ko Trai Jisu, kaba lah ban ïalam ïa ki ko Trai Jisu sha ta ka mon ka jong me ko Trai Jisu. Ba Trai, nga duwai ko Trai Jisu na bynta ki khun ki jong me ko Trai Jisu. Trai, ba kin aiti noh ïa la ka jong ka met ko Trai Jisu, ba kan long shisha ko Trai ta ka jingkñia kaba im, kaba khuid, kaba pynsngewbha ko Trai Jisu ïa me ko Trai, kaba long ta ka jingshakri ko Trai kaba kynja mynsiem ko Trai Jisu. Ba kin pynkylla dur noh ko Trai Jisu ïa ka jingmut ka jong ki ko Trai Jisu. Ba kin tip ko Trai Jisu ïa kata ka jingmut ka jong me ko Trai kaba bha, ba pynsngewbha bad kaba janai de ko Trai ha ka jingim ka jong ki ko Trai Jisu. Ba ki dang lah ban ïaid ko Trai Jisu ha ka jingïalam ko Trai ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai. Haba ki don ïa kane ka ktien ka jong me ko Trai, kin ym shah sakma ko Trai Jisu, kin ym ïaid sakma ko Trai Jisu. Trai, kin ym shah kynther noh ko Trai Jisu, kin ym shah shukor noh ko Trai Jisu. Hynrei Trai, nga ngeit ko Trai kin san ko Trai Jisu ha kane ka ktien ka jong me ko Trai Jisu. Ba Trai, nga duwai ko Trai Jisu na bynta ka jong ki ko Trai. Trai, me pynshait bor ko Trai, me ai ka bor ko Trai, me nang hikai ïa ki ko Trai Jisu lyngba U Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai ha kata ka jingim ka jong ki ko Trai. Kumjuh ruh ko Trai, kane ka sngi ko Trai ngi duwai ko Trai na kane ka jaka ko Trai. Trai, ngi duwai na bynta ki khun ki jong me ko Trai. Trai, kiba ïaid lyngba shibun ko Trai ki jingpang ki jingshitom ko Trai Jisu ha ka jingim ka jong ki. Trai, da don hapdeng jong ki ruh ko Trai, kane ka jingshitom ka la ban ïa ki ko Trai da ki bun bun snem ko Trai Jisu. Trai, ai ba kin khmih tang sha me ko Trai Jisu. Trai, ba kin wad ïa me ko Trai Jisu. Ma ka ktien ka jong me ko Trai ka ong ko Trai, ha uta u bangeit baroh khoit ka long kaba lah ko Trai Jisu. Trai, ki don kane ka jingpang ko Trai kiba ki kit ha ka met ka jong ki ko Trai. Ai ba kin sngewthuh ko Trai, ba kin wan ban bret ko Trai ha ki kjat ki jong me ko Trai Jisu. Trai, kumba me la pynkhiah ko Trai Jisu ïa uto uba pang niangthohlieh ko Trai Jisu. Trai, nga ngeit ko Trai me ktah ïa ki ko Trai, me isynei bad me mon ban pynkhiah ïa ki ko Trai Jisu. Trai, dei ma me ko Trai ba la dep bat ko Trai ki jingpang ki jingkhrew ki jong ngi ko Trai Jisu. Halor ka diengphna ko Trai me la shah ko Trai Jisu na bynta ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei ko Trai Jisu. Bad na kane ka jaka ko Trai ngi pynbna ko Trai, lyngba ka jingsnam ka jong me ko Trai Jisu, nga ngeit ka jingpynkhiah ko Trai ka tuid ha ka met jong ki khun ki jong me. Bad nga ngeit ruh ko Trai kin pdiang ko Trai da ka jingïaid ko Trai ha ka jingim ka jong ki ko Trai. Ngi ainguh ko Trai Jisu ïa ki kambah kiba me la leh. Ngi ainguh ïa ki jingpynkhiah ki jong me ko Trai Jisu ha kane ka sngi ko Trai. Ba nga ngeit ruh ko Trai kane ka sngi ko Trai ka long kata ka sngi ko Trai kaba me la pynthymmai ko Trai ïa kine ki khun ki jong me ko Trai Jisu. Ba Trai kin ym ïohthiah shuh ko doh ko Trai. Hynrei Trai kin kyndit noh ko Trai Jisu ba kin lah ban ïaid ko Trai kumta ki briew kiba stad ko Trai, kiba pynlut ïa la ka jong ka por ko Trai ha ka ktien ka jong me ko Trai Jisu. Nga duwai ba nga ainguh ko Trai namar kane ka sngi ko Trai, bad namar kane ka ktien ka jong me ko Trai. Ngi pan ngi dem kine baroh ha ka kyrteng Jisu Khrist ba long Nongpynim jong ngi. Amen. Ngi ngeit shisha kane ka ktien ka long ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Ïa don hapdeng jong phi ha kane ka sngi, ïa phi dang kwah shuh ïa ka jingsyllok, ne dei phi dang kwah shuh shuh ïa kita ki jingduwai, phi lah ban phone ïa kita ki number ba phi i ha kita ki screen ki jong phi. Lane phi lah ban wan kynduh ïa ngi sha kane ka office jong ka Portnet kaba don hapoh Upper Nongthymmai Nongkhriam. Te tad ngi ïashem biang pat ha kawei ka sngi. U Blei ka jingkmen, U Blei ka jingsuk un long ryngkat lem bad phi baroh. Amen.